To hagani ka porpat nga dani ka banaingu yu play na kapenta kani ka jing hikai ka ba ngan piteng biang mandag sngi ka ba nga ai kerteng ngimlong ki Bymtip ia ki Buit jong Soitan dengan kham ya jrong ni kani na se nga nget ba ublay un nang yalam namar ladangala ban pen i vi ia kita ki lenti ki jong Soitan kumno trei kanirap ipi kat tugat ni bapinum sha yalam bakla but kumbangala pudi ipi na gktien ke jong blay bau absol Paul utho ye gane ge shiti ke ba ar ki korin kalnang ba ar ke khat way da ka bau ong ye kini gktien ba ngi ngimlong kum kita ki Bymtip ye ki Buit jong Soitan ringi long ki batip ye ki Buit ki jong Soitan kita ka de ke ba smotanat palat habang pudi ye gane ke Bible uong nama ngimlong ki Bymtip ye ki Buit jong o kenang ba an shet kelal ni an le nginum shatram nginum hagaktin ke siwang ni ba an le phan ni ngi kemat ba unum la ban shet kelai unum la ban trap ye ngi ngilong ki brio ki batip ye ki Buit jong Soitan te menta ke sngi ngan peteng bang ni ke jing hikai kenang ba kan yarap ipi ba pinum sha yale ba pinum sha job hagi ta gelenti ki jong Soitan ki ba uyele tinggal apa ni fisibon ba ki kita ki Buit ki jong Soitan bat menta ki sngi ni kran ni kata ki Buit ki jong Soitan ki buyele agi ni sngi kani ka bang kran ni fi ni ka por ka dei ba man la ka sngi ngai slot ki brio la jan bro shi sngi nga kran ni ka ktien ka jong blay ban rap ki brio da ka ba ngayo iba nda haba ki wan kum to ya ka ban ithu ki jing nda haba ki kan do ki jing yele agi jing em jong ki ka pelong yang abangan perkhat ki lala ki jong ki jing tamang ayo kidi ki jui ki bo Soitan wele ye ki brio baro na do mencha do menta tama khambon ni sharam hagi Buit ki jong Soitan nama balai ngim sngaut khu sha ye ki ktien ki jong play hare la da fisngaut khu ye ki nogrem na ki ktien ki jong play finyo i bo Soitan dan bor kamdan shuk ek bo play bu ingi abadum ublay la ai ngi ki ktien ki jong u bekrau palat tinggal lapan i mana gani ke voice ke ba lais pan rupunyo but nga lapan i fi na gani ke tin ke jong play ba ha gani ke voice ke ba lais pa nripo nripunyo ho nga nget ba ma ke voice ke ba lais pa nriu na lais pa nripunyo tangi ni pet gani ke por ba kani ke part 1 ke bangala dep keren nga kwa ba ngala dep ong i fi ba kidan ki Buit ke jong Soitan ki bubuan baha ki ba utrekam hadu kini sngi ya ka banyale ki brio ka baningkong ka bangalap ka dai ka jing shep tieng la ni ka jing pen shep tieng ya ka tanga la kren bon ba bat nga da nget skamba ngin ngan sa pen i fi ya ka mo ya ka ta ka jing ya ka ta ka solution la ni ka ta ka juba kumnu finle haba fi shep tieng ten rai nganam kren shu i ka ta ka ega banga don kamban kren fi me da sngi ka dai sakaway pat ka Buit ka jong Soitan ka banga yu i gini gisngi ka ni ga dai ka banga kwa ngan kham kran fi ka ni ka por ba findup sngo tho ngan da pen i shai fi nang ba usata num dan la nang no noru aga ni ka leng bat ka ta ka dai usaitan udai ubasngo tanat tangban penram ya ga jing mj la da fiat bet haga jing sngoram bat haga jing penram ngan ong bet fi wat la fi shakri blay wat la da fi ya chkhmatro ringkat baga jing sngoram hi fi de gi brug bala ram lupa nama ubrio ubala ya ga jing penram jula shu ya ga baniya jingai dengan pen ipiang i gane nama gane ngakwa baganda shong slam ngala keren kendiat le sima gane ndre mentangan kham keren ni gane singa bangan kham keren ni gane nama gane gade bedon kam baha ba pin sngot ho ya gane gaktin ga jong play fi de pi puli ya gane na gane gaktin ga jong try fi iba ngan pen i fi na gane gaktin ga jong play tangini puli na ka ya ga jing pen ram ki ga jing pen ram ka shet wan tangini puli bat ngana ka shithi ga ba ar ki karen kalau nang kebesan ke khat nyo
ngan puli biang ini ke ba ong kum tala da we don hau Jesus Christ ulang ujin thau betumai kami ki baro ki ba rim ki la do no ang kami ki baro ki la jalong ki betumai fi ka banikong ka ba kwa gan keran fi gede ka jing pen rem ya ka pas ya ka balada lesi dana penjo pipi snap agini por pinapin ong balai pikiran tang ikatan re ngakren na kam gitu ki ba ngatip dan de ki hajar ki brio ha ka perthei wat agini ri ki jungi ki ba ki shitam sa hadu man tagisni namar ki jing bakla jong ki ba ki la le ha ki snam ki bala dep jong ka jing em jong ki pop ki jing duna ki jing bakla ki rai ki bala dep ki mau ki jing le ki bala penle ran ki bala khta lut ye ki yeng sem khta ye jing em jong ki ba ki bri ki tip la ne ki ba kim tip ki dan ki pas ge jing em jong ki ba khta sa ki balong haunted mau ki ba bet hong ya ke jing im jong ki brio ki ba mot bani a chikmat but nda haba ki kin mau ya ka ta ka pas ke jing im jong ki ka khta sa ke jing im jong ki bat ki ya ke jing pen ram kim not show i ban kran ni ka to jo kim not show i ban ong a na mar ki la ram fi kat kum ni ke shithi ka bang pule fi ka bo pol thoch ki karen ba a no masan khat kan nyau ong la dau du dan ho chris ulong jing thau ba thmai ke ka barim ka la do no kami ke ba thmai ke jala na kwa nganda hikai ba hai fi ka tam ta ngi la da fi shakri yo play hi kat bala hi nga kwa nganong fi u Soitan ude was not not ban pen kan mau tang ye ka bala dap ye ka jing emchi pimut ban duai pimut ban shakri yo play pimut ban ya chikman rai Soitan pen kan mau fi ka tu ka bala dap ula jai fi ka tu ba bila le ka jing em jo fi ka ba pimla le e sho ka bala rim ka ba kala sa ka tu bando pen kan mau gitu ke pelong fi klot bro shirin yang bat pim la shu ban yang bat pi dan ga jing pen ram bat pi dan batip tang ba pim dan shu tu jing kemen bila du lut ga jing slur baro ban shakri u play ga jing et kala yap lut nama balai pi kan mau bet ye gitu ke berim ke bila bakwa sha ngan ong ni pi men ta gisni bau play u bangi shakri ga shi snot nat you play bangat rai ngayu i bau play u bangi shakri u de play u ba ubasnotana pe u ongkom ni aga shiti shigi hebrew habu quran shapang ke testament ge betmai la ne ge jutang ge betmai u ong haga la nong ge pra ge khat ge khat ar wong nabangan isen ay ge jingle bomban jonki bat e ki pop jonki nganom ken mau sho u blay u bangi shakri u de u ba ong ge ni ge ngan isen ay ge jingle bomban jonki bat e ki pop jonki nganom ken mau sho u play ulum kan mau sho pipuli na Bible pilap yung nang wagi jing siya na singan puli katuwa ni gid khat naman kanya rap ipi puli na kitab maika kalanang ka benyo khat ka bakhat prater ter ka ong ini gitien u ay u balong u play kat mame u ba map yung jing bom hok u ba yat lat yung ringkang jong kita gi basa ka jing yo kinti jo umbat iya la ka jing bitar junam namar usno baha ka jing isnay un pai pat bat un isen a yangi un yu nga kwa fide yu itek tin ong un yu ye gi jing bom hok jungi apo gi slaja jango but un bread ye gi pop jonki haki bejilio kaduriao tau du play u play u dei u bahabangi pai show habangi pan map ye gi pop jungi gi balada u play u dei u bakwa ia ka ban map bat ulama nda habau play ulama ye gi pop ko jungi ngiri ban priang ye ta de jinge namar hadin bo play ulama ye ge pop ken mau sho kata ka dei mga kwa kan da runga ge jing mo ji perkhat jopi ba pindu tip ba u play hadin bo ulama ken mau sho ni teng teng ma pe ge bri ble sne ngi ta mangi dang kan mau re play udan ge jing la ba unum ken mau ye ke ge bangi le pershayo hagi snem ge belada ken mau sho la da fitip ye kata u Soitan un ram ge jing im jong fi unum la ifi unum la shu ban pen ken mau ye ge barim
Nak terkadau blay kuat yang abis piba. Ngit lada kedai ni begini acik mat ni ngide ban job yang kebarim. Depan job yang kebarim ke dia ke Bymtip baik. Bakadan ke senam ke dong Jesus Christ. Kabala map iki pop cang apa cang fi. Fikin mau kitab Isaiah. Kalau nang ke besar pula iki dekat ke bekat perahu orang ke wang iki ni kitian wang. Wat kin mau iki iki berim. Lemni iki berim wat perkan. Namangan ne iki betumai. Mentakan mino finom tiap ikangan pelong lenti agari klawat kiwa agari genja katakan dia kejing ong kejong play telah nak day fi bin ya chkhmat badu play ben enjoy ki betmai pihak ban job shua ini keberim namar kani keberim kadai ka ba usaitan usnotan udan interest ia kaban remind ban pen mau biang yangi ki beladep ka bangila le bakla but they hangtang ya kejing penram no takadawa sebu fi baki but jo usaitan ki de ban penram ga ai ya ga pas ndau penram ga pas fi de bin kin mau ba pila dana Jesus Christ but pilong ujing tau betul mai fi aga clean ke jong play don shibon ba nan pen fi men aga singa ga jere ba ke jing penram nama ka Bible ko ong kumne aga siti shi nong rom ko nong ko pra ka khat ga bin ko ong namar ka ta menta dan shu ga jing penram ya kita ki ba hau Christ Jesus ki ba miat ka ba kum ga don reka ba kum men sem fi dan shu ga jing penram yang apa dia pi habang ila do na Jesus Christ de menega puli ar ko na musan de khan nyo ko la do nun na Jesus Christ ki berim ke la do no akmi ki betul mai la jalo na ka ta daw la da pila do na Jesus Christ dan sho ko jing penram ya kita ki do na Jesus Christ fi hantang ngan pen fi ba ka banin kong ke jing penram nda ka wan le yo brio ka se wan le ya ke jing penram ya ki belada ngai pila shai bekat kum ke ketim ke jong play habangi pla ni no iki ngi ya chikmat play de bakloy ban ma bat ulah klet bat kan mau sho te piru nai kan mau sho namar la da pen puli ne kitab sam ngadang kan mau mentang ni ha ke kitab sam ko no ko ban riu khat pra ka ong gini ki kitim tongan na puli ni kitab sam ko no ko ban riu ka khat pra ka ong la da nganyau ya ke jingbom hok ala ka do no utrai unam sngau laranga keren ya ke jingbom hok haga do no nda tuai do ble umyo sngau nama pi kan mau sai ga barim mi ga bo ble kan mau tena do benta sngi la pi kwa ban ya haga jingem ga ba job shikman ba pin light na ga jing pen ram ga do Soitan nai kan mau shu ga bla dap wa la da pi le ke ga bom long shu ro u ble ha ulama pi de ben nyet bo ble ulama nai kan shu wa chao Soitan pen ram ni ka ba ar ka jing pen ram ga ba wan ga dei nda ha ba ngi shkri u ble aga taru re ga ba nga kwa nga ni rap e film ding su nda pi shkri u ble man la ga sngi pi tumu bet ba pin yang bet ba pin ya bet shkma Henry malaga por pi shamba pi bakla. Kambon sini pi shamba dan be jing tlat jing tuna. Kelan be. But dan ki brio ki bam tre shu kan shakri u blai na mar ba ki le akum no ki bakla. Ngan pen i fi nagani ga Bible. Ke shitisha u Yohanes ke benengkong. Tangan puli gini ke shiti ke benengkong ke jong Yohanes. Kalau nam ke benengkong nan puli na kedukhat ke ba pra. Ladangi ong bang Ngim dan ke pop ni syukar ila dia bak kata jing shisha kam dan hangi. Nga set puli ni ke ketien. Ngalap ba utho ni ku khon hap tapi puli ni. Hilap utho ko hap ba ye ku khon hap. Kini ki ketien vi ki de ki bekeren tang sepang ki brio ki belade ki khon choplai. Kabamot kini ke chithi ke utho ka dai. Yangi ki besyakri oblai. Wang ladangi ong bang Ngim dan pop ni syukar ila dia. Bat kata gajing shisha kam dan hangi. Fi kat manginang ya gani gajing emi gajing mot jungi gadang dan sibon gajing ele. Gajing long brio jungi ngi kum perkhat ika bondai.
teng ngi keren ni ka bom dai ngi pet ye ka bom dai ban nga kuang along pi teng ngi kelon ban ongi bangim don pop kadai ka be palat agi jing em chingi ka pamalang sngi terdaw nda bangi kumbaklangi kelon ngi kumbakla ga jing em kawan ga jing penram bat nda kawan ga jing penram tre shu ngi ya chama don gi bro ong ngam pat la finga tre pin chikri yo play dan se chikri nda la la ba dan gi bro po shata la no bien la kat ba pidang em hi ha ga ne ga do wat la da fila yo jing penem pindon bet gi jing duna ga jing de ne ta daw ni don ga ne ga lat ka ba ka bible ka hikai ngi nang ne ga shithi ga bo yo ane su tho wang la dangi ong bangim dan pop ni syukar la ba ka jing shisha kam dan ngi ringin le kum no la dangi plai ki pop chingi ulang ba yai ne bu ba hop ban map no i ki pop chingi ban pen khoi ngi na ga bam hop baro ngas no tanat ye ga ne ka ktien ga jong play ko ong ka la no ko ba ar jong ne ga shithi ga ban kong yo anes ka ong ko ki khone hap jong nga tho ini ki ap ba nom laptop kamot ka jing thumu jungi ga dai ba mde bangin laptop and repet you bu pat ini ktien wang la daw no laptop ngi dan real side bu ko pau just kris ba ma uhiru lo ga kuna nam tagi pop jungi ba am tam tagi jong hi nam tagi jong ko perte ba ro fe if you didn't I know you blame of Jesus do tagi singi dong side utip bangi long tagi khndo utip bangi long tagi khiu khra gi ba pat gi ba pedang mala ga po Bara bangi wan chau Jesus Christ kuloi ka ban pen wan dur piang ingi ban map ingi ban pen khoi ingi ban ai men sim ingi bangi nom ya sa ga jing pen ram wap su pol wong ingi ni gitien gani ga dei ga bau tho su pol ga dei ha ga jing im ga ba malang singi wong ga ga no ga balai pe wong kum no no ga balai Philippi ga khat ga khar pe ngi de puli wong no om bangala yo pdiang lu pala ni bala penjanai lu pa inga nrei ngabe shaprang ken Bakum tangan yo bat ye gata na kabinta ka bala bat yang aru dau Chris Jisu. Ko para bange nga ngam nyau ye ladi ubala la bat ndrei yak ni ko wenga le da ka banga klet no ik ege be shadin ba da ka banga kner yo ki ik ege be shkhman. Nga be shapur sha ka dak ban yo ege jing thong ka ba ka jing khat cheneng de jong play au Chris Jisu. Fi ka ni ga de jing thong bo so Paul Kren ege jing em ko ba malang sngi. Ban ngi mut ban shakri yo play nim janai lo. Hendeng ngi haban be sprang ka bamot ngi hab ya ka bani khun man ni mare shkman wong ngai le di ngam nyau le di bang ngala la bat henrei ya ka ni ka wenga le nga se stuna ite kitin ba ong ya ka ni ka wenga le firu le e ni ong yeki da ka banga le kum no ngan klet no iki be shedien da ka banga kne no iki be shkman nga be she persha ka da she ga jing khat ban she persha ka da ban yo ige jing thong ka ba ka jing khat shaneng ka jong blay how Chris Jesus ai gani ga tien kan pen kia e fi men sngi na gi jing pen ram baro Soitan ulum yo shu i ga ban pen ram e fi bala da fi kum bakla ga jing em mo nga se ong gi brio na du badang khala da fi ya ji hadu mata sngi wat bula rang baro dan ga pol jin thut dan ga pol kulan ndala he le le nda habangi kum jin thut bangi kum kulan ngi le ran bet ngi yang bot wot ngi ya shko na pang no nor ngi ong em klempang ngi le ban ya wot no ma bele ngi sngo le ran ngi kulan na kwang anong fi ka taka diga jinya den ti jingi baru play ngi kum kulan ngi sngaw le ran de wat sha bangin shong sa jo yang jai ya chikman finyo I u play u don mat ka jing em chong fi glad ege bishadien pan map no trial le fi kum bakhla ga jing em yang jai ya chikman yo I u play don ha ga jing em ka chong fi u play de sngaw tho ingi but u kham sngaw tho ingi namar u tip bangilong tang ka khandau u tip bangim biang but ul khat yang apa dia pi utip bangi dan gijing tuan ngasat ong yang kata try me pen em yang mem tip ngadon sibon gijing tuna baru play utip kata ubo angi gijing ai ngi gijing map ke jong ai ngi gitien ke jong play sha ngi ngi ya gijing pen ram tangan pu dia fi ni ka kani ke khat ka ba ngasat snotana bangan lesi gani kala lo gijing ke khu yang haki snam ki ba slam ba gijing ya denti ke jong nga shame gani ba kajing penram kadai kawai ni ki atiar ke baklan bahagi jong Soitan but kadon kajing penram bang amla ban le lang ko mele ki wai ngadon jing penram da bang bakla
ngaran jing penram sa ya pas bat teng teng perkhat yo blai ko manga bat hang tang apa ya jika ga babaklam na pipuli ha ga shithi ga benin kong ga jo ya anis ko nang ko balai ga khat ga khat kendai tangan puli biang ko ongom ne tidak ni ni tip bangilong na kata ga jing shisha but ngin pen scam ya lagi donot hikmat jo dakani ni tip bangilong na kata ga jing shisha nga kwa fin da tikna bahaba pila don ya ga jing penem pila day na ga jing shisha but pidai ban da pen scam ba ya ga donot jo fi hanta hakitaki aiki ai baga donot jongi ka pen ramingi ublay ulong ubakam kraw ya ga donot jongi ba utip aiki ai ba fi da fi puli gani ga shiti nga kuangan pensyai kum mga sngot ho mga hagani ga jing tho ko jong yanis utho ye ni ki bangai manginum ya sa ga jing penram ka iga banga puli nang ni ga dai ga banga yo jing shai bat nga kwa kum mga yo jing shai ngan pensyai fi nga yo inang ni ba u yanis umut ban ong yengi bangi dai ban penti kana ba bangi la yo jing penem kata ga dai ga benengkong bangi dai ban da scam ba ye ga ta bangi la yo jing penem fitip la da pim scam ba pila yo jing penem Soitan un penar tati ani gijing pen em gijing em changfi. But lada pimpen scam ba un pen ram me pina mar pidan shibon gijing bakla gijing em. Nre uyanis abo tho egane. Uang pide pin penti kena ba ila de. Ba pila along la gijing shisha bat ba pide pin pen scam e gido no. Ta. Ndawla dep ong kita uang kumne. Hagita ki e baka do not jongi kapen ram ini. Kata kada kektian ke bangga kuat bapinda. Lek cuma wajib pulis stat ke Bible. Deperkat kita kektian. Uang kumno hakita ki e. Hakita ki e gamot. Ki e baro. Baka dok nut jengi ke penram. Ndai menum lo penram. Ndai menum ndai boleh penram. Kada nut jengi ke penram lama bangitip ya ke bangi lek bakla. Wong hakita ki e baka dok nut jengi ke penram. Do Soitan lo lapan kan mau ke pas na pila bakla malagus ni. Kada nut tapi kada je penram. Wong hakita ki e baka dok nut jengi ke penram ini. Masih semua tenat wong ini ketian. Ublay ulang ubakam krau. Ya kada nut jengi baru tip ki e bar. Kanefi kalau weng yang a shisin na dagi post na menshua. Kalau weng yang a naga jaka juga jing penrambat kada rabet jot yang a shaga jaka juga jing pelai. Namar nasyat kum perkat yo blay tangkat kum kedok not chunga. Kita kada yo bangus ngoto. Nga penret ya kedok not jo blay kat kedok not chunga. They hang tang feel. Bun bagi beriuki ki penret yo blay kat di jebin jungki. Ki penret yo blay kat di dok not jungki. Ki penret yo blay kat di jingat jungki. They hang tangi bakla. Bagi perkat yo blay ba uret kat mangi, blay perkat ku mangi, udon kedok not ku mangi, ulang ku mangi. Nga kwang anong ipi hang ni uyanis upen I gane wang. Hagi teki iki ba kedok not jungi ku penram yengi, pide Bymtip ba blay ulang kam kraw bani kedok not jungi. Nga yo idea ye gane nga ada sengot tenar bang yo idea nga lap ba plan ki kon jangaro. Kapa bagi dan red kidan jing snoram kidan jing baklan de kina le bakla. Nga go mukpa nga kham kraw nga kham he jibon nga tip jibon nga sngot ho jibon bani ki kon ta kadao nga ngam da tho e ki jing baklan ju kina mar boleh nga de ukpa nga de kham he kham kraw ki nga tip mangai ki na du padang kha. The day na ta kadao nga yo e ta plan teng teng ki kon ki penret yang ki me pakat maki ki perkat bet ya ki kat bakum maki ki klet bagi ki me ki kham kraw kham yo ijngai ki kham so tho. Fitip hang ni yo anis umut ya kata. Lada ki haki eki e baro. Baka dok not chungi ke penram ini. Ublay kham kraw ka dok not ublay ke kham kraw bani ke chungi. Nga kwa vende yo e kata. Lada finang man perkat yo ublay kat kumba ublay ulong. Kan niarap ya ke jing hai jofi. Kan niarap ya ke jing ya nanti jofi. Nga ngam ju perkat. Syang anong fi. Nga ngam ju perkat yo ublay kumba nga. Nanga keren nga ajing ikai ne, nanga nget yeladi ne, nanga duai ne, ruai ne, ngam perkat yo blay kat mga. Nga perkat ba yo blay ba kraw palat ba ne ka mga laban sngot ho. Ukraw ga jing ma, ukraw ga jing it, ukraw ga jing Aisha,
u crowd ha ke jing long play jong u crowd ha ke bor u crowd ha ki ege berkata ka penlong inga bangan sup bangan syakri yo play lana ka perkat yo play tangkat kum ke jing mut jong tengan sitong mat kani ke dekat kala yarap inga ba lana ka do not jong ka penram lai lai u play u snot ho na mau don ka do not ka kham crowd bani ke jonga tanah ka dawam dan jing penram syo bana ngala don ho Jesus Christ ta daud bi puli khat bar huai jong ne ke sithi ke jong Yohanes ke ben kong kal no ko balai ke khat bar huai on ko ha ba ye la da do not jong i kampen ramming i tingi don ke jing slur shop le bal ngi pali ke ngi yo pria mangi le ga hukum ke jong trai ka ke bang ko ngan pen i fi nang ne ke dai uji sha bo Soitan on pen ram ngada shong slam mang ne nga nga sot ho shi bo ne ke ne ai ke pria baro ai kidan ke jing tumu ko ba Sibon ba ki brio ki kwa be ben shakri u play ndai na ki mot ben shakri ki yo ibe ki jing bakla la jong ko la dep ban na ki yo i ki jing duna jong ki ket ma be ki to kim la sho Sibon ba ki kwa ben ya chkhman ki te bo be la ma be kin ndai na ki mot ben shakri don jing bakla ma la sni kim la ben yang de na ma be kim snot ho i ki tin ge jong play la da fi snot ho i ni ki jing shisha gi ma pen i u Soitan ulum la shi ban wan ra i ki jing pen ram ki jing im jong play Meet lagi khmat show play. Ya ben khmat. Pet show play. What have a testament berimru. U David udang ong. Masih sotanat mau David u ong ini giktian. Tahu ini punya bapinyo men sem. Naman ke jini kai jonga ga kuat bangan ngan pen i fi kum bang sai perkhat ngan pen i kum ta. Uang kum ni uang haga kitab sam kalau dong ko besis pak life ho dekat ke balai. Bat ke besar uang kum ni lada me ku try men da kit hu ye ki jingle boman a try u ei bala ban yang a to ka tin ka ai men sim na me fi a to ka tin ka ta ne me fi nga ka ni ka tin ka sai pin jaw man yang try lada me kit hu ye ki jing bom la janga ye ki jing bom man janga try lada me pet yang akum tanga ngam la ya nga snot ha mai ni ga bible bahang ni ni kitab sam nganut benong ni ni jing roi jo David Bong try la da men pet ke jing paman jonga. Tom la yang sho. Ngan ong no da ni ktin. La da me pet jonga kat kum ke standard jong ke jing long blay jome. But me pet yang a bangan kot che da ke perfection ke jing janai ke jome. Tom no bala ban yang. La da men pet ke jing le boman jingi a play. Mano bala ban yang ong ta. Ha ke khot besaw ong. Henry hame don ke jing ma. Kenang mangini yo siap tiang ya be. Oh, na even yo kan unu play. Na even yo kan unu play. What are testament berim u David usnot ho kumta. Kan no tamangi umai ka usnot ho kumta. Kan no tamangi mentangi dan ha ke testament ngi betamai. Ha ke jutang ga bakhamba. Ha ke taken ke jing mo ka ta ke jing ke jutang ga betamai ke bau play u pen em ga men sim chingi. Bal kwa ingi bangin priang ingi jing ma e jing udah jing ai. But we ki pop jingi baro umken mau show. But what ik te jing tlat jingi ki bamala ki sngi ke snam jong Jisu ke yang ban mau. Tungin yang de jing ai. Bangi dum sha bo Soitan un pen ram. Balai nga shong sa ang nga shong kham slam namar ngatip. Ke jing pen ram ke le e fi malang sngi. To. Ke singa labanong kini ki biya de paralog. Soitan u say de gini ki paralog ban pen jenjar ini. Kawai ke bang ayu i nang ni ndala dep ke jing pen shep tiang da umla unwan sada ke jing pen rem da umla unwan sada ke jing pen arta tian ke jing pen arta tian ke dai ke ba Soitan usai le barabor nda fi arta tian pi jingai no blai da fi arta tian pi telat ke jing lo men sem nda fi arta tian pi pa ke jaka jo ke jing le jo ke jing em keep halo be Kasi sotanat yo Jacob about ho ke jing arta tian abangi duai Kuna ni ke jing duai uang aga siti ke jong Jacob ulnang ko benengkong
uang kerkat ke bandrio ndrei to unpana ke jingai klem da artatien ru namar tau ber sngau artatien ulong ken gum gejing at pelung ke duria ya ke bela be dagal bela penchat kenting namar wat ai bau tau brio umut bau nyo adiang ru nau trai u brio besenrap mensiam ubamne hakilenti jong u paro ka atiar ka ba ngai i ka bo Soitan wi le adai kata open shop tian open ram pen artatien but nda fi artatien nda fi duairo pilong kum ka liang ke badan na pedeng gejing al pelung silap ki brio ki ba la dana ke jaka jong gejing artatien duai ke duai tamala duai kelumar namar hapo la tanam tlim su su tau su gejing artatien ke le brio bar ngakwa mendeng sngi bangan pen i fi ba mo gejing kabalong opposite ke gejing artatien ke gejing hai ke phim la ban ya de gejing hai la da fi dana gejing artatien fi gejing artatien ke juan au brio wat ngam kren ko pe ni baro ni yekendu yekene baru Soitan usim kabu dengan ni hagi cing em cing namar kat kum ke siti sigi hebru kalau nang bakhat we ke khat ban riu ke bible ko ong klem ke jingai mlal pun sngop hayo play nama ka dei yo tau bawan jan jau play ban ngai bau don bat bau long ba ainong ye kita ki bawat yo but u play u dei badan kam ye ke jingai u kwa ingi bagi ngai be u ong ba hok yem de jingai klem ke jingai ngimla pun sngop hayo kata ka de ke jing kwa jau play but nda habangi artatien ni song jingai no play ni du no no play ni mio shu nama pinwan kum no shu play hang ni jacob wong utaw ber artatien ulong kum ke jing al pelong duria ula be wong what I bo taw bru ni diang no try ubrio bomne agilenti ubasundrap kum sem unom yo diang no try fi ke jing artatien wali sngo ram nga krene ke ni namar ke jing artatien ke dei kapawan kalong real ni kendu e ke ni malangapol Ban ai men si me pingan pen i fi na Bible. Wat ki priu jo blai ki krau ki artatien. Utaw de Yohanes nang pen baptis. U Jesu playo Yohanes wang na ki priu ki bala khana ga priu. Ndanu ba krau ka Yohanes. Ki Jew ki Pharisee la pet yo Yohanes como Messiah. La de priu ba krau. U de Yohanes nang pen baptis uba blai u legit u nadu ka testament ga berim. Bala ai kerteng yu unang pertaha ka riklau. Unang pen kre egalenti ba ka jong trai. Uni ubriu uyanis ude ubabam de ka ngap klau bat u put bat u pong de sni ut. Uyalap e ka jingla mat upen baptizi ki briu. De briu baki barro ki briu tu kapol ki la bot yo. De briu bakrau. Bat ka bakham krau shu yo no briu gade. Ba uday mo uba itu yo Jesus Christ ba uday. Ukun lang berat jong blay uban sakit no ya kapop jong pertai. Uni uyo ban pen baptis kat yo Jesus Christ. Uyanis no pen baptis de briu bakrau. Dan briu bakrau kat ma u. La ban au no kumba au Jesus hi ngai ik tam dan shu briu bakrau kat uyanis. Hagani ke pertai. Like no Jesus hi uyanis de briu bakrau. Nama u ong kumta? U Jesus ong kumta? Na kata kata nga say perkhat ikan ni ketien ba about Jesus ong ikan ni ketien. Ba mdan bakrau kat uyanis teng nga say perkhat ba uyanis de briu bakrau shisha. Nga jo perkhat ikan ni ngau try kat uniu briu bakrau play. Ngayo iba mo uniu briu krau pala. U Jesu ong ikan ni ketien haga gospel go Matius no khat wei wang. Shishanga ong apin naki bala kana ki kintei. Mdan ubala mi uba kham krau yo Yohanes unopen baptis. Hendai tau ba khamrit ege hima ki benang ulong kham krau yo komor ukurannya la de. Mudur uniu Yohanes u ong kumni yo Jesu uong pen ngenda puli fi naga Bible ngenda puli fi pak pintup shai uong kumne uong
haka gospel ke jong Yohanes u ang gini kikin u Yohanes ule yetho lebih pulih wang haka gospel ke jong Yohanes ke lang balai wang u Yohanes ule yetho lang u beri umla ban yo diang ru lem dala ai u na benang Ukraine u Jesus Christ hadin bagi beri u lek lot chu but u ang ini kikin wang agar khat balai po kadai yo u ban man kraw but yang aban man re udah uniu percaya Jesus udah kulang berat jauh belai nama mereka Bible kong gospel jauh Yohanes nama mereka udah khabar kondai kong hangka bala syau Yohanes udah yo iyo Jesus bawan hu baru orang kami kulang berat jauh belai bekit nak ikut pop jauh percaya mundur uni udah ubah bakrau Yohanes ubah yo iyo Jesus bau Jesus udah jauh belai Henry na pipuli na galanang ko bakatway nagadkhat ka baar ngan puli Matthias ko lang ko bakatway khat baar habaw Yohanes ulayo sngaw haga bendi siapang ki jingle ki jong kuris ulap ha lagi senran jang bat ula kelihu ukeligum noa melong uta uban sawan ne ngini ap yo wepan uji sude to amaki kile ye to Yohanes ki bila yo sngaw bi yo iru ki ba mat lagi pe ki ko ki ya pen ko pa nyaw tan de ki ba kelut ki yo sngaw la pen impai ki no ya la ya lap ki gospel ki ba dokro suk ru ma u baram thot hanga fi ka ne ki tien ki dei ka ba ba ha ka bu jisu pen phai cho Yohanes suk utaw baram thot hanga ya lap yo jisu kren yo jisu pertai yo jisu dei mo be thu yo jisu no pertai ga riklau pen kre ya ga chingwan ga jong Jesus Christ da wan do dei mo ba mi de ko lang bra chong play rei hagini ga pau dona ga test yu dona yeng bendi nda dona yeng bendi puli na ga bado nda ba Yohanes udana ga yeng bendi puli na ga tien ga jong play kawan ga ching art tien higa ta de mga kwangan pani fi nga shay perkhat e gani no try ka bado ka de ga bado bay ga jing bakla jong gi briu ga jong u gi ba u e u pani lo dang ni ban le yu bangin yo jing hi kai na ta khpor bam dan test bi ya ga jing job ga jing so ga jing command bi art tien e ro ya nget ga jo play rap perta Allah perta ande na fi po ga test kanong na preng jong fi ga snap yang amanta ba pikiran jibang jisu bu jisu de nong pen kia pikiran bu jisu de don bor ba ka kerteng ge jong jisu ki so kin dem krop nang ta de pi de kren don bor pi de kren pi la ba but ha ko we por yala de pi ken do ye ki jing e ki ba kim khai phim no chupin berngam phim no chupin perta balai namar menta fi ken do dala de thma wat la da fikran kop mensua rementan dah apa pidana ke tes kejing artatin kawan le pin le kum no ayo yang ne ba wat uyo anes subala kat ni ndau poi ha bendi hi upha de gisan kle kle de shane am tu mala kum ya lap yu te mala kren ngana per khawla de de meta poi la dia jil ne te ngaya lap te poi mane la dia jil ten poi jeno fi kita gi de kejing artatin ki ba wande le kejing mj Ngatwai ba menta ki skill play pen shai fi un I men sim fi daga ne. Baka jing arta tien ka wala ga test. Pi bu wat kran Benio Thomas. Pi pule yu Thomas na nang ka ba art ho jong Yanis na ru khat ka ba art ho sao ter ter. Kiset pen but nam gi briu yu Thomas ki o Thomas ba arta tien kan ong fi. Na dei mangam fi rung in arta tien. U Thomas ula de bot yu jisu la ye lo de ka kam ga jam ula de sun ran ba khmat jong Jesus Christ. Renda yo I bo jisu sha sempat sha leben sha sanal na yap kortet ding fna bat menta da tep sha jing tep dan bat ula dep yo I yu jisu la yap kajing ar tien kawan bet da fidona ga tes bat u jisu snot ho wan wat yo Thomas ka tu ka kamera
wan wat wali mat bau jisu penram wali keren ku keren Gabriel ban keren ben u jisu wan wat yo Thomas tambau ong yo Thomas ini kidia naba mela yo iya nga ku Thomas melangai suk kita ki bom yo i riki bang penban nga dua ibu matang sni ai bau Soitan unum job ifi na fi kendo i jimpen shap tiang na fi kendo i jimpen ram but i jimpen artotin pili bin skot ho wat ki brio jom play ro ki artotin to wala sngo ram ya na ni shikmal shikri be jo trai ngan sanang pen isu shu ifi ya ki lenti gi jong Soitan khanang ma pin job agani jingem tangini tuai ko pa agani ko por playing a tuai nagam tagini ki min sim di bu korol ki bishash kor ba kawan ga jing pen shaptin tuai ko pa bakin tip ko no ban le ha kawan ga jing pen ram men ta ga sngi la tip ka e bu ki de ban le ba kawan ga jing artatin bu ki de ban sngot ho ba wat ki briu jame bu kraw kadang ga jing artatin ha bu ki dana ga tes ba ga tuai play penlong ngi bangi la ban yen chai ba me wan wat yo Thomas ha me plash pa u ya anes bu de briu bu kraw try mem page e jing artatin me page ye ga jing shikri play jing na ai lut shme ga buram nga ngai men ai men se me ni briu ha ka kerteng ga jong chi su mi tuai amen bat amen to bleun kur khui fi blai